Uba Perstun Tensong MLA ke Penusla Constituency ubadai ru sembut Menteri Rangba Kejala ubadai pej akatanat PWD Roads haka arpu arteri kujeliu arhajar penriu ringkat Deputy Commissioner jongka East Kasihil District u Abilash Baharanwal kibor penyat jongka Penusla Civil Subdivision ki Officer Pulit PWD Roads NHIDCL MDMA YFC Project Private Limited ACE Construction in bracket JW kabalashna ya Surok package 2 jongka project nasilong syatamabil kirang ba snong nalor ki wepat ulah hiar ban Jurip ya Surok ke bala dukut harum laj lengkon. Kane ka jinglet Jurip kala day namar ka jing dukut jong ka benta ka Surok ka badon harum jong ka snong laj lengkot ha ka step arway terigu jeliu arajar penriu namar ka jing slap jur. Kumban syukdaw bakat kum ka jing ong jong kinong snong ka thany kila ong bakani ka benta Surok ka bala dukut kala day ka jing bam namar ka jing set mau jing set kindaw ya ka wa ka badai ha ka te ka jaka ka bala pelong ya ka ban kiu syajrong ban klong ya ka Surok barok ka way bat tua syarian. Kane ka jing dukut ka Surok kalawan hadin bun teli ki khubor jing tua mau jing tua kindaw na sharing lum ka Surok laj lengkot shalang kerdem ha kita yau ki benai ki bala depno ki bala shim ya ki jing imbriu klem daya kren ya ka jing syak penjulor ki kali. Haka jing yathir bat ki engineer naka NHIDCL bat YFC Project Private Limited ACE Construction in bracket JW uba Prestun ulakli ka bakin le haka bakila ong bakin persyang thau daka diversion road na jrong lum bat ka wepat banshna daka jingking halor ka jing terwashna daka jingking uba Prestun ulong bakan simpor ban wat lenti ka wepat haka balakdaw ban penyat kalirit lengba daka snong yaw maulong thli nong thmai ban penpoy sa Surok uba Khrik shon lengkhoy ubadon ka jakati mau ka jong halat kan sau bat ban penpoy sa Surok ba ka badon khamsarung na kabala dukud. Kane ka jinga kren ban penyat ya ki kalirit lengba ka te ka Surok kadang sa tang ha ka jinga kren namar ompat ya Pynbeit bat ki trajaka. Manglawan kumni rengkat bakat tim hibarokwe na duka district administration na kaliang wena chadisel na kaliang jong jong ke kapludi road jongi bat kumjuru na kaliang jong ka disaster management ting dan hang ne bat ki company ki ba pentrei kan Surok ting yo I ki jing ka ba jur ba ka be de bat kan ketua te kan bam kapor akaban repair kan ni te hadin nang tung ya wan ruban pej ya ka yodon kadung ka temporary arrangement ka ban kumno ban light ya ka ya kibri ka room ki ba mi ki ba ya ba hier sa dauki la ni ba hier sa pusla nang te ne silong ting la wan mandai ke inspection bat ka ba ngin seshim ni karai khamsibit hadin magne song meeting apo IB hakaba nga iman ngi haban Pyniaid nang nei na thli na yomoyong bat kumju ro na nang thumai ban mi akan ka parmau ko jong iba Khrik hakaba nga ayat mentang nga I kalong possible temporary tang bakala bandai tang ya ki light vehicle kam dei ban long ya commercial vehicle ndai kalong mai tang ya ki light vehicle te ya kan ni ngin sa song bat ki officers baro nang kaliang district administration na kaliang ga NHIDCL na kaliang kapludi bain yo ban Pynbeit kum do ban le kan ka kam take some repair work. Yeah. 1.3. No. Yes. Week around it will take, sir. We have See, that's what I'm telling you. Let our engineer supervise it. But first make a diversion. Back is stream, we don't know what is there. There go to some doors and how big is this matter? that option nearest possible is that. Okay. Other alignment order has been issued. No, I don't use that. No, I don't use that.